Kubor ka Batesi TV. Lawan Rashapi da ka Orange Nissan Looms Hopo near Fire Brigade Shillong. Ringkat bat ka net foodish. Ordar mapi. Minwan ra mangi hakerdog ying jongpi. Ka Jymmang Meghalaya hak arsan Tarik Jymmang arajar arhui ka lasaki Haduh kendai spa san penyongun ki beriu ki Ïabit thamayo knyang Jymmang COVID-19 bat sakhat kendai ngut ki bala khlat no hapo kini ki arpsau kenta bala let no hadien bagi Ïabit ekni ki Jymmang ka bala wanden shop ting e hakni ki kenti ya ka Jymmang Meghalaya kat kum ka jingte bala ai na katnat ka koi ka khya kini ki khat kendai ngut ki bala khlat no ki kentop ya khat sau ngut na East Coast Hills District arngut na West Jante Hills District uway na South Garo Hills District bad arngut pat ha East Jante Hills District kat kum kini ka jing khen jong kat nat ka koi ka khya ki nong pang ki bra yo byang ya ka jingkot jing khya ki don Haduh nyau spa san pusan ngut Dua kendrat kumba mi melas kendar. Kendrat itu kemen ke dalam kendrat. Lagu pergi bahi yang baru kita pergi dari kerajaan. Baru sakri jong ya Allah. Serang itu dua ilam yang pergi bahi pak. Kiba mati kita kumba ni ketingga. Kiba mati kita ketingpang kendrat dah. Istiqan tingkia yakin. Ayat kita ketingkia di dalam kendrat. Bat sumar lem ni kiwai tu tidak ada yang hilang baru terang. Bagi dua ala dalam gamon jong ni. Bagaimana weng no ikan nak Jymmang kena. Kalau kerja no negeri kena itu tu ni. Bagaimana terkait hisap. Rangi IT ni kapor kami. Terpanggil sesuatu ni IT itu khun ni badak ni. Ipersag ni, iparag ni. Baru kita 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 jam serah bahar. IT ni asko kami mana. Sudah berarti. Ya, itu kau baru hanya orang. Ada kita di sini dua. Ada lagi.
Nyai ngoy me kan rada bhahat kene ka janet ni don halor no dom ya ka palawan ra ya ka met ka jong setri jome ai ka bangin sayo ban ya ai khando bat ban set no ai gani ko namar melapan khat no ya ka met bat ka mensin trai ji sure ka mensin ka lek no kene hi ya trai ya ka ta ka nongba ka ba ku ka ba mala kre na ka ban ta ki to ki bala ino no ya ka ne ka perthai ka balong ya trai ji sure ka nongba jong ji yang thang ka nongba jong ji jang map ka nongba jong ji ot bat ka ji pang ab le jinga mala perlak no yo setri jome na ka ba kum kata na duai ka na ti ka mar kata to ai ka ji singen ma ka ban ta ka kini ki kon map akai ji sure ka ji so do ki ma map ka ji so kanja ki ma map akai ji sure jinga ya ka ji jao map mano ban sertai ka do nut ka jong ki mano ban nyap no ji map ka jong ki dai tang ma meu ji so ba ya ka do nut ya ka mensin ka ba yam bat ka ba pak akai ji sure ke yo ka ji suk ba kan ya mensin ka ba na me hi ab le jinga lawan kat ba kini ki persa lawan kat kini ki rahi baro atrai ki badon ka ji dai hajan na hasinda ko pa re jinga ki ba ka ji yo mensin ka ji pak ka do nut ka long kun ju ab le